Kalong kami kabana kasnong Maulong Riboy District kakong Bindas Im kabalami syakmat pandawa bansna panbhano ikasurak kabadan sanpu prapon iwen riu kilometer kanong po umdan sa Sunapur NUS Road kalapen pau ka jingsusi halor ka jingsa priang ka kubor ka baklem nong rim hagirinsan social media. Kumban supen kenmau kakong Bindas kalayaki da kabasong sa tangan hadu henriu sngi haka parking lot kabadan hasanda ka additional secretariat hanong ba shilong nadu ka henriu tarik ujeliu arja arpusau kabadai ka sngi jong ka jings dang banyaki hadu ka khat tarik ujeliu arja arpusau hadien bala yo e ka jingkular haringkat da ka jingtho na ka sarkar lingba usembut menteri rangba ka jela bot ubadairu menteri ubadai kmi e katanat PWD roads uba Preston Tensong basyan ansas dang bansna panbhano e katai ka surok haba pensai lor ka jingmi jong ka jingsha kno ka baong balle se ka te ka jinga khi jong ka dei na ka benta ka jingthmu ban ya sim benta ban ya khun election na kalyang ka kong Bindas kalaken tat ye gitei ki jing kno da ka baong bakam dan kum kata ka jingthmu shu shu kala pensai ru halor ka jingmi ka jingkam na ki kattu ka ne ki briu ka baong bakani ka jinga khi ka dei ka jingkersan ya ka mat jong no re jong no da ka ba kala ong bakane ka mat kam dei jong kinu ki riu simen henrei ka dei ka mat jong baro ki riu pat ba nong song snong ngasneu ban pensyai pat ba ya pi kan negasni ba omdan mano ki ba ai jengmut yanga bangan shim ya kan ka rai ban le shat ngan hang te sekretarian ka dei ka rai jonga he shimet na ka banta ka jing yu i ka jonga ya ka jing e ki babun ki balang ki pat ba na ka te ka snong ka than ka dong ka jongi badro sakaway ka ba don ki bakan tho yanga ba yole se hanga kwa ban yang MDC na marka MDC kalahajan te hanga kwa ban penpau ban pensya ye pi ha kan yakasni na kaliang jonga ngam don ka bakum kata ka jingmut bat nga pentip ru ye pi ki pat ba ki ba pet ya kan ka jing pensya he kan yakasni bangalong ka briu ka baduk ngalong ka briu ka babik ka bomdon ka jingnang ka jingstan ka bomdon ka kerdan ka dikri ngamdas ngeu ban kotbor ban le ya kita ki aka tenga pensyai syapi bawat nom tharai nga bangan yang ha ki bakum kita bangan ya le ah ke bakum kita henrei ka jingtmu ka jonga kan long hi kumbana nadu basdang bangan le ban sya thangan bat ngalak rai hi marway bat ngapenkut hi ngapenkut hi ya ka jing sya thangan ka jonga marway ngam sya bakino kinoru kinwan jon lang bat nga ban sya thangan saka weiro kidon ki bakan tho yang kato ka ne ha ka ba nga ngadon ban krisyan ya ka isu jongki hinre na kaliang jonga nga pentip syapi bat nga pensyai syapi ki pat ba baro nga klem krisyan ya ka isu jong nore jong no namar kani ka isu kamdei ka isu jong nore jong no kadei ka isu jong upat ba ubabun ubalang kiba syong ha kate ka snong ka than ka dong ka jongi baro kadei ka hok jongi kadei ka isu jongi dei na kata kadau banga ngala shim ya ka rai rengba ban shim jingkit kli ya kane ka isu ka banga ngala ya le ha ki ne ki kliat si ngapen pau ya ka jings ngo ya blai ka bangalang kumne ko bangalang menta dei limba ka jing ya lam ka jong blai ngapen pau ko jings ngo iya kinong ya lam balang bapher ke balawan ban ai ke jing kersyam ka barat ba ai nga lengba da ke jing duai ka balong ro ka jing bam ka bakan jaman sem ka bakersyam ha ka jing im ka bakan jaman sem ha ka banga ngalala ban yesya ha ki henriu tilikisni kane ka dei ka jing don rangkat ka jong blai ka jing pasiau ka jong blai lengba jong pi iwei pa iwei ka blakersyam nga lengba ki jing duai bat ki jing duai ki bari jong no ki bangamla bandayo i bat ngamla banjer ketang kublai shubun ublai unang terkhoya pi to pinang yo ki net ki bakoi ki bakya halagasni bat ka jing kublai ka bakhat du ngakwa ban ai ya ki paralong kemi ki ba ik ki jonga ki ba nante na shulong ki balaya krisyan yanga do bat mensim nadu kasni ka basdang hadu kasni ka bakwan bat ki balak penbiang hiru ya ki jing dan kam jonga kum kalong kemi hakili yang baro ngamla khalam da penpau ko jing sngo na banta jong pi kublai shubun ublai unkar khoya pi kun ba i ni ju shat jing ba man la kasngi
Hatu ngila ju perkat ba. Kabam kabangi bam katain ya kamet jungi. Mai ki juba mi kini ki ju ki jing baman la kasngi. Balik kene ka jing kelimenta. Katu kadukan ration bapenyai uba raju. Uya tu yang ah. Nrai man kapor yem ju yo ai kajing bam ki batei kamet ki balong ka daw jong kajing pang anemia pat kajing brie jong ki kmat. Ba, kumno ngan lai nakini ki jing stam. Kong nangkong pide ban penmelin ban bam ya ki jingbam ki bapha hakrukam bam jongpi bunsen ki longkmi bat ki khulung khana yo ya kini ki jingpang namar kim yo ya ki jingbam bantei ya kamen ka sarkar kelas dang ya ka food fortification ha ukhau ata mlu kadut bat ka umpnyang bam baro kin don ki jingbam ka bantei kum ka iron folic acid vitamin B12 iodine zinc vitamin A bat vitamin D. Yakini baro pila banyo na kijing bam badi haki dukan ration. Kata kamut ngidan yu kau. 45 pabyang babat ngi. Mai, uni ukau tu bai biang ba. Pitharai baro kin bang ban ba mi uni. Kon ka fortification jong kau. Kandum kata ya ka jing mat ba ka jing long jing man jong kau. Mai, karukam ban bu ya ki ba karukam shet pat kala ban pher. Om dai kon. Om dan jinga per la da dai ha karukom bu ne rukom shet. Kum ba fi ju shet yu kau ba fitien. Kum juru la shet ya uni yu kau. Okum ta. Dia kon ka jing bang ba ai ka kwat ka kya bat ka ba ai bor ya ka met ka phat bat ka bor per khat jungi hatu dang dan ki jing bang ba kham ba ban ya uni Hoit mai, fikran ya ka badai sisha. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya